Ynda la poi sha hospital ïa ka Elena ki rah noh sha ICU, katba ïa u Don pat ki buh sha emergency room. Namar ba u Don um pat da jur bha kata ka jingshitom. Bad tang shiphang hi ruh u la da kyndit briew noh. Bad mar syn kyndit na kata ba thiah u la da kynmaw ïa ka Elena. Bad kumta hi u bud u leit ban wad ïa ka jingthiah jong ka Elena. Bad ynda u la poi sha ICU, kim pat shah ïa u ba un rung. Namar ba ka Elena kam pat tip briew ha kata ka por. Te u Don u la shu peit ïa ka na bar jingkhang. Bad u ïohi katai ka Elena ka thiah lyngai. Hangta kumta u Don baroh u jaw ki ummat namar ba u sngewsynei palat ïa ka Elena. Bad u da ong hi ruh ha lade, map ko Elena ïa nga, tang na ka daw jong nga haduh katne kin phi long. U ïam kthang hangta marwei marwei la kum u bieit. Te hadien katto katne por ba u la sdang ban tngen, u leit kynduh noh ïa ki doktor kiba dei sumar ïa ka Elena. Bad u kylli shaphang jong ka, u ong, doktor, kumno ka jingshitom jong i Elena? Te uta u doktor uba sumar ïa ka u ong, wat khuslai bah, i lok jong phi im pat da jur kata ka jingshitom, hynrei ka shu long ba im pat tip briew mynta. Te ïa shah shipor yn sa tip briew hi suki suki. Bad na ka liang jong ngi kum ki doktor ruh, katba lah hi ngi la ai lut kata ka jingsumar kaba bha tam na ka bynta i lok jong phi, khnang ba yn koit noh kham kloi. Te u Don u kylli de ïa i khun, u ong, i khun, ha kpoh jong ka pat i doktor i long kumno? Te uta u doktor u ong, ngi la lep leh scanning ïa i khyllung ruh, tang ba i khlem pat lei lei, i shah i khlaiñ hi kumba ju long. Kumta u Don u la sdang heh mynsiem biang mar shu ïohsngew ïa kata ka jingbatai jong ki doctors. Katba kita ki kmie ki kpa ki dang don sha hospital, u khun jong ki pat dei ha ïing bad la ka mei kha u la shu ïam sngewsih namar ba u kynjah palat ïa la ki kmie ki kpa la jong. Bad u da ong ruh ïa kata ka mei kha, mei kha, i mei bad i pa jong nga kin sa wan phai biang em sha ïing? U da ïam artat. Te ka mei kha ruh ka ong ïa uta u khyllung, hooid khun, i tang shu koit i mei jong phi, i pa in sa wan ïalam biang sha ïing. Te sngap noh kein, wat ïam shuh, namar lada phi ïam kumne lei, i mei in ym ïeit shuh re ïa phi, te in ym wan shuh re sha ïing. Te kumta uta u khun u la tieng ba ïoh i mei in ym wan shuh lada u ïam, kumta hi u la tngen noh. Te katba ki por ki la nang ïaid suki suki, ka Elena ruh ka sdang ban ïoh bor biang bad ka la sdang ban tip briew biang. Te mar kumta hi ki doctors ki la khot ïa u Don ban rung shapoh ICU. Te ynda u Don u la rung ha jaka thiah jong ka Elena, ka Elena pat de mar syn ïohi ïa u, ka la kmen shaba palat namar ba ka dang pyrkhat ba u Don ruh u la shitom kumba ka shitom ma ka. Te ka la kylli ïa u, ka ong, phim pat lei lei re Don? Te u Don ruh da ka jingkmen u bat ïa ki kti jong ka bad u ong, em, ngam pat lei lei. U doh artat ïa ki kti jong ka bad u ong ïa ka Elena, map mo Elena ïa nga. U jaw ummat baroh hangta. Te ka Elena ka ong, sngap Don, wat ju ïam kumne. Baroh kiei kiei ki jia na bynta ka jingbha jong ngi hi. Te ka pynïaid artat de ïa ki ummat jong u. U Don pat u shu peit ïa ka bad u smile. Te hadien katto katne sngi hi ki doktor ki la pyllait noh ïa ka na hospital namar ba ka Elena ka la khlaiñ. Kumta ki la leit phai noh de sha ïing. Bad ki tang shu poi sha gate u khun jong ki te u la doh la dait ïa la ki kmie ki kpa namar ba u la kynjah palat ba kim don ma ki ha ïing. Bad u da ong ruh ïa la ka kmie, mei, phin ym pang shuh em kumne? Phin ym ïeh shuh re em ïa nga tang bad i mei kha ha ïing? U da kdup da piam de ïa ta ka kmie la jong. Bad ma ka ruh ka ong, em khun, ngan ym pang shuh re nangne shakhmat. Bad ngan ym ïeh shuh hi ruh ïa phi tang bad mei kha. Phi hun em? Te uta u khun u la kdup ïa kata ka kmie. Bad kumta hi ruh ki la leit rung noh shapoh ïing. Kumta ki sngi ki por ki la nang ïaid stet. Te u Don ruh u la sdang ban leit trei biang sha office man la ka sngi. Katba ka Elena ruh namar ba ka la sngew koit sngew khiah bha, kam suk shuh ka mynsiem ba kan shu shong. Kumta ka la sdang ba kan trei biang ban ïarap ïa ki project kiba u Don u phah ïa ka ba kan dep. Kumta ka Elena man la ka sngi ka la trei shitom namar ba ka kwah ba kan dep noh ha shuwa ba kan kha ïa i khyllung, khnang ba kan ym kulmar jingmut pat ba kan ym bun kam. Namar ba ka sngewthuh ïa lade ba ynda ka don khun rit kan ym don por shuh ba kan trei. Kumta man la ka sngi ka la trei shitom shisha namar ba ka kwah ba kan dep noh. Katba ka kmie jong u don pat de haba ka ïohi ba ka Elena kam don por wat tang ba kan bam ja ruh. Kumta ki kam ïeng baroh ka la ïarap ba kan trei hi ïa lade. Bad ka ïarap ruh ba kan leit buh skul khun, leit shaw skul khun namar ba kam kwah ban pyndik ïa ka Elena. Namar ka kwah ïa ka Elena ba kan pyndep lut ïa kita ki project kiba u don u phah ïa ka ba kan leh. Katba u don pat de u tang shu dep kam na office. Ym ju don kawei ruh ka sngi ba un leit direct sha la ïing. Hynrei u sdang ban leit enjoy bad ki paralok kumba u ju leit ha ki por kiba la dep. Tang ba ka Elena pat de kam bna ei ei shaphang kata. Bad ka trei shitom beit hi kumba ka ju leh na ka bynta jong u. Kumta ki sngi ki por ki la nang ïaid. Te ka Elena ruh ka la sdang ban dap bnai ïa i khun. Ka la kynjoh phra bnai kynthih ïa i khun ha kpoh jong ka. Te ki project ruh ka Elena ka la lah ban pyndep haduh lai pawa na ka 1 kilo, kata ka mut sdang khyndiat hi kaba sah. Te na kata ka daw ka Elena ka la sngewsting ka jingmut jingpyrkhat ba ka la jan dep lut kita ki project kiba ka mut ban pyndep kumba la bthah u don. Te namar ba ka Elena ka la trei shitom palat man la ka sngi, te ha kata ka sngi kam kwah shuh ba kan trei, ka kwah ba kan rest noh namar ba ka sngewthait bha ha kata ka sngi. Te ka ong ba kan leit thiah noh, tang ba ka sngewsliang um. Te ka leit thiah um na uta u jok uba ka shu buh um dih. Tang ba uta u jok pat de um don um shuh. Te kam banse wat lada ka sngewthait ban hiar shapoh ruh, ka hap ban hiar hi namar ba ym don briew mano mano ha ïing, la kan phah hano hano ruh kam ïoh lad. Namar ba ka kiaw jong ka ruh ka leit shaw skul ïa u khun jong ka. Te kat ban da wan ma ka kam lah shuh ba kan ap. Namar ba ka ïing jong ki ka dei ar mala. Te ka jaka thiah jong ka Elena ka don shajrong. Kumta ka hap ba kan hiar na kita ki mawkyndon ba kan leit shim um napoh kamra shet. Te katba ka dang ïaid na kita ki mawkyndon, kumno re ka la btuid nangta bad ka la kyllon hangta. Hynrei ym don mano mano ruh ba rap ïa ka namar ba ym don briew ha ïing. Te katba da poi ïing kata ka kiaw, ka Elena ka la thiah lyngktar hangta marwei. Te ynda kata ka kiaw ka la wan shaw skul ïa u khun, bad ynda ka la rung sha ïing, ka la kyndit shaba palat. Namar ba ka ïohi ïa ka Elena ba ka thiah lyngktar hangta ryngkat ka snem. Bad ka la ong ïa ka Elena, "Wow kumei Kynrad, balei kumne Elena? Jah aïu ïa phi khun?" Ka ïam ka lynñiar hangta. Bad ka ong ïa uta u khyllung, "Phone phone ïa i pa jong phi khun." Te uta u khyllung u la phone ïa u don bad u la ong ïa u, "Papa, wan kloi sha ïing, i mei i la kyllon hangne bad la mih ka snam shibun." Kumta u don ruh u wut wut na office u mih khlem da pynslem bad u tang shu rung ha ïing. U rah wut wut ïa ka Elena sha hospital. Te ynda poi sha hospital ki rah ïa ka Elena sha emergency room. Katba u don pat de u ap habar jingkhang. Te katba u dang shong hangta, ka wan ïaid kawei ka nurse bad ka tang shu ïohi ïa u don. Ka leit kren ïa u bad ka ong, "Phi wan leh aïu shane don?" Te u don u jubab ïa ka u ong, "Nga wan buh ïa i lok ba i shitom." Bad u kylli ruh de ïa ka u ong, "Phi dei mano kumto?" Te ka jubab, "Nga dei Viviana, phim kynmaw shuh se ïa nga haba ngi la kynduh teng ruh." Ong u don, "Oh, phi dei i Viviana, nga la kynmaw mynta. Oh, ka mut phi trei nurse hangne ken?" Ka jubab, "Hooid, nga trei hangne." Te ka ïawer artat ïa u don ka ong, "Ïa leit dih sha noh. Kata don la slem ngim ju kynduh shuh." Te u don pat de u ong ïa ka, "Sorry mo Viviana, ngan sa dih sha biang pat ha kawei ka por mo, namar ba mynta nga dang ap ïa i lok hangne te kumno em ngan ïeh ïa i." Te ma ka ruh ka ong, "Oh hooid, so sorry mo." To kata don bok ba in jem noh, te ka ïaid noh artat. Kumta u don u la sngew kumno re ba u la kyntait ïa ka jingkhot sngewbha jong ka. Kumta u la pyrta biang ïa ka u ong, "Hei Viviana, ngin sa leit bam ja miet lang shibit mo." Te ka phai dien ïa sha u bad ka ong, "Hooid, ka biang kata ruh." Te phai ktien biang sa u don ïa ka u ong, "Tang ba da kumno pat ngan kynduh ïa phi shibit?" Te ka jubab ïa u ka ong, "Phi shu wan beit sha staff room, te Jubab sa u Don pat de, okay, bad ka ïaid noh de. Te mar shen leit ka Viviana, ki doktor ki la wan ban kynduh ïa u Don, namar ba ka Elena ka la tlot palat, te ki ong ïa u Don ba hap ban shu poi noh ïa i khyllung khnang ba kan kham kloi. Te u Don ruh u la sngewthuh ïa kata namar ba ka Elena kam pat dap bnai, kumta u la mynjur ban sign ïa kata ka kot ba kin poi noh kham kloi. Te katba ki doktor ki dang leh operation ïa ka Elena, u Don pat de marwei shabar u la shu ïaid sharum sharum shaneng shaneng. Namar ba u sngew lynga mynsiem palat ba um pat ïoh jingtip ei ei kumno ka long kata ka operation. Te katba u Don u dang shong habar jingkhang jong kata ka kamra ba leh operation ïa ka Elena, te wan mih uwei u doktor. Bad u Don u leit wut wut sha uta u doktor ban kylli shaphang kata ka operation ïa ka Elena. Bad u ong ïa uta u doktor, "Doktor, kumno ka operation ka long?" Te uta u doktor shuwa ban jubab u peit ïa u Don bad u dem ka khlieh shapoh bad u ong ïa u, "Don, mynta ka operation ka la success bad phi ïoh ruh da i khun kynthei. Tang ba kaba sngewsih pat ka long ba ka kmie pat ngim don jingkyrmen shuh ba kan koit pura biang kumba ka long mynshuwa. Sa tang da ka jingisynei U Blei, lym kumta te ngim lah leh ei ei shuh. Namar mynta ka kmie ka don ha tmier." Une u doktor u da pyni de ïa ita i dur khmat ba diaw jong u bad u ong ïa u Don, "Bad na ka liang jong ngi ki doctors ruh ngin leh ïa kaba bha tam katba lah la i bor, tang ba ngim nud pat ban kular ïa ka jingkoit pura biang jong i. Sa tang da U Blei un leh kam phla ïa i." Bad kumta uta u doktor u ïaid noh de artat. Ha kata ka por u Don u la long thik la kum u bieit namar ba um poi pyrkhat ba ka Elena kan long haduh uta u pud. Bad u la shu ïeng lyngngoh hangta marwei. Bad u ong ha lade, "Wow, ko mei ïa nga, balei kein sa da kumne ka jia? Jingim ngam poi pyrkhat, balei haduh katne mynta nga mad?" Te hadien katto katne por ka wan poi noh ka kmie jong u. Bad haba ka ïohi ba u khun jong ka u i diaw, u i sngewsih, u i bun jingmut jingpyrkhat, te ka la khroh ïa u, ka la pyntngen ïa u khnang ba un ym sngewsih shuh. Te hadien nangta ka wan pat sa ka Viviana ban ai mynsiem ïa u. Te ki la ïa shong lang hangta baroh lai ngut. Te ka Viviana bad ka kmie jong u Don ki la ïa phylliew jingmut hangta baroh lai ngut khnang ba u Don un tngen ka mynsiem. Kumta hi u Don ruh u la sdang ban ïoh jingkyrmen biang. Te ka kmie jong u ruh ka ïohi ba u Don u la sdang ban i tngen biang, ka sei noh da ki soh ba ka rah na ïing khnang ba un bam ma u ba un tngen. Bad ka la ai lang ruh ïa ka Viviana ba kan bam hangta. Te katba u Don bad ka Viviana ki dang shong bam soh hangta habar jingkhang jong kata ka kamra operation, ka kmie jong u Don pat de ka ïeng peit ka ïa ka Elena na jingkhang ïit. Bad ka bynñiaw hangta ïa ka kam jong u Don bad ka ong, "Ani ko khun, katban da koit i Elena te ki kam jong phi ki la sah kut lut baroh." Te mar shen ïohsngew kumta ka Viviana ka peit lyngngoh ïa ki hangta namar ba kam tip ei ei shaphang jong ki. Te u Don u ong ïa ka kmie, "Wat khuslai seh mei, katba lah mynta ngan pyrshang ba ngan leh hi noh." Te ka kmie jong u ka ong, "Phin ym lah re khun kumba leh i Elena." Bad ka kylli artat ïa i khyllung ba dang kha, ka ong ïa u, "Don, phi la ïoh peit ïa i khyllung?" U Don u ong, "Em mei, ngam pat ïoh peit namar ba kim pat shah te mynne. Te lehse mynta ki la shah ban rung, ïa ngin ïa leit peit noh." Te ka Viviana ka bynrap hangta ka ong, "Ap ngan leit pynkhot nga ïa itu i nurse iba dei peit ïa ki khyllung khnang ba in leit ïalam ïa phi sha ban leit sha kamra." Te ynda kata ka nurse ka la leit ban ïalam ïa ki sha kamra thiah khyllung, u Don bad ka kmie jong u pat ki khlem rung shapoh, ki shu peit tang na jingkhang ïit. Bad kata ka nurse ka la pynkdew ïa ita i khyllung jong u. Bad mar shen ïohi u Don u ong ha ki, "Ani, i rit bha i khun jong nga." Te ka nurse ka la bynrap ktien hangta ka ong, "Hooid, i rit namar ba im da khlaiñ bha kum kiwei ki khyllung." Kumta kata ka nurse ka ïaid noh artat. Bad mar shen leit kata ka nurse, u Don u la ar jingmut shuh shuh ïa la i khun jong u ba i rit palat. Bad khlik U poi kynmaw ba ïa ki kyntien jong ka nurse ba ka ong ba im da khlaiñ bha kum kiwei ki khunlung. Kumta u la nang khuslai shuh shuh ha la marwei, namar ba um poi pyrkhat ba i khun ruh in don jingshitom. Namar ha ka por ba u kylli na ki doktor, ki khlem batai jingshitom ei ei ïa i khunlung. Kumta u la nang bun shuh shuh ka jingmut jingpyrkhat hangta. Bad haba ka kmie ka ïohi ïa la u khun ba u khuslai mynsiem, kam lah shah shuh, ka leit kynduh bran bran ïa ki doktor kiba dei peit ïa ita i khunlung. Namar ba ka kwah ban tip bniah ïa ka jingshitom kaba don ha i. Te kata ka kmie mar syn rung ha kamra doktor, ka la kylli details bha shaphang ita i khunlung. Bad ka la ong ïa kata ka doktor, "Doktor, nga kwah ba phin batai shai ïa ka jingshitom i ksiew jong nga." Te kata ka doktor ruh khlem da pynslem, ka la batai shai shai ïa kaei kaba ita i khunlung i mad. Bad ka ong ïa ka kmie jong u Don, "Mei, peit shane, ine i ksiew jong phi i la don jingthut ha ka jabieng jong i. Namar i mad ha ka por ba ine i kmie i ïoh ur, ka dei beit na khlieh jong i. Na kata ka daw ka jabieng jong ine i khunlung kam long normal shuh kum kiwei pat ki khunlung. Namar ba im pat da bnai pura ruh, kata ruh ka dei kawei hi. Te wat la katta ruh na ka liang jong nga, te katba lah katba don la ka buit ka sap ngan ïaleh ban pynkoit pura ïa ine i ksiew jong phi. Wat khuslai mei. Tang ba ban ong pat ba in long normal kumba long kiwei ki khunlung te, ngam lah ban kular ïa kata, namar ba ka dei na ka